Kajing penbena ke Sarkar Jala lengba Menteri Rangba ke Jalau Konrad Kirsangma ban nadu benai nai wing ke Sarkar Jala kan siu hino ya ketulop Syakinong Trai ki Autonomous District Council namar ke jingsham jing ya jongki ban penbiang ya ketulop Syakinong Trai kala penlong ya ki babun ban kren persya batru ban don ki katu katni ki ban ai jing kersan. Halor kini ke rai ke Sarkar, watna kalyang keseng ki samla puli ke Khasi Students Union KSU, ke wain ki kunhun seng balang hapo ke Jala kala mi syakmat ban kren, ha ke bau samla rangba lambok Starwell Marngar u Presiden ula ong baki Autonomous District Council kidai ki bepet ya ke khendau ke siap ke riti dustur balada siu tulap no na ke Sarkar, kam dai syu Autonomous Hendrei kalalong no penban kum ketenat, bat kan don ru ke jing thot ha ke rukom trikam ke Council. Nolor kita ulang ru bagi council ru ki don ya ka hok ban yo ya ka bha bat kumta ka Sarkar ban pelat kloy ya ka bha jongki bat ban benrap bagi jing tmu ka Sarkar kala ban don AA Shalandan bat kumta kan hab ban lum jing yalang bat barok ki ADC ban kran janai halor kani tu Menteri Rangba kan Sarkar Jala penpena ba ya berok lai teli ki ADC MC telop no deka Sarkar untuk bunai banwa dari pipet ke jinglong keman kini ki Autonomous District Council kata ka crisis ka yo ka kot ne kata ka fund ke jongki ban ta ka banjerit itu ka revenue khajana jongki pet kum sa garohel singi kumba supply teli ki tenai ba kemla ban siu tulop ki nong tere kala ji teng ru apo jadi hel Autonomous District Council su dan bok ni iba apo ka Khasi hel Autonomous District Council ni iba yang la ban survive yang kini ka ban siu tulop ki nong tere jongka keba nongkong keba ikran kalong ba kajing yole se kajing bomla ban siu tulop ki nong tere yole se kala bun plat ki nong tere de lor kata bangila cukran ngai cupan sngo ila kran teng ru ba gi district council keba ki thung ni rat ke no kam ki ban advertisement ki menya ka lenti ke badai hal ti ke set ke basai belong transparent ti kata kecing perbena na kaliang UCM ban siu tulap ngiru ngemla sotho ke ke cmu Shalandan ngatrai ke sokat tep khamba haring sutep bang kata ka kini ki EDC kilong autonomous kilong lai duat ka batrai kabara ki sna yunu ki an laj no tang don ki an bi tang kho ka jong ka Sarkar Jala bot ka an yo Sarkar Jala kan yang ti ringi perkhat pat ya karkom trekam jokin ki EDC kidai ki ba pej ya khando ka siap ya pej ki dustur tilada ong ba ai tulap bej tak Sarkar jabor ai teli nalong sodong ngasmo ba kam desu ka termos along komiti partner along belah kedia anak ka kebor jong ka district council ngi susgo ban ong ba ka ki EDC ki don kata kabha jong ka jing lum khajana jong Sarkar kan ngoban sukun tu sekarang sada kada ban plek regular ba kita ki ba kini district council ki ban yo knang bagi yo ban siu man lo banai ko tulop jupi nong tere ndai kata kajing tmu wa uang bagi nam kata ta kabor nam muslia ta kajing terkam district council ndai suki bagi keren ni kalong term ka sedan ni kajing thot bat sedan ki jing deko bat sedan do kajing senjor jing terkam district council mot kalong bang ding akdi anak seteng ni ka ikhtiar kabor jongka nadu snem arja khanyo ngirang yakren ngidan kutu ka kanhun komit krom ngidang ya kliu jumut ni ajumut Sarkar Jala was kan diru ba kidon du mu ba wara amendment namta ka sik chadu ngidang yakren kunum pan khlan di district council unu benang ai bor su jeng terekam jongka bat kita ki fund giwana Sarkar India ru kini su ban lek Sarkar Jala ngi ong ta ka direct funding kan lek direct district council magalong autonomous dari long tek kalau belum betai bekerja jaga district council tentang la kontrol ke state government kadang kajing toko hantang taru te lada kalong hakene taru kom ni iba kuma keren kong ba jingi perkhat gitu kalong ron kasadan kajing toko kasadan kajing hiar kajing terekam lada ke Sarkar ke ong ba kadang kata krisis ke state fund juga district council kala am syarab langba ka ta ka bah jongki ba council ki ben yo masno ba Sarkar kam de ben set kan plaj ruwet kan kita jaga de ben yo belum khoj transparent kita ru nang ba kini council ki de ben yo ta ka penta ba de hok yo makum bolong ta ka share ngum tep
try tang council hi ketep tang sarkar hi ketep dia share market no tang khajana ki lum ke sarkar te ki district council nga try ki panya ki district council te khamba bat gani ki thu na ke yang menteri rang ba nga try utip khamba ke jeng mot London ngai kumbolong mentang yu sngo ki kren serum seneng grup yang ba imat kadang ni London la ka jing kata London la ka bahan ka sni utang utip nga try tang ke sarkar batang menteri rang ba hi utip khamba Uling ya keren ya kata wak council kamsiu tulop su ikil kinong tray kasiu tulop dak sarkar along ba kinong tray borok ham kungu ke sarkar kedem kungu su itaki MDC ni ki M kontak ter tehnding asong ba kan sakdia ka bor iktiar na district council ngatrai sarkar ka haban daya perkhat janai ba ka haban lum banlang ya borok EDC aban lum ki stakeholder berkhot khnang ba kanuno ka benta ka ksim ka rai na smoba kam dei ban kriya ba ka bor ni council nang don ka jing sangan budon district council li kinun ki kamro khando ko siap ki chaka puta ki hab jai lang ba district council ban yo ke NOC kadang don ka jing pe ki et ki hima ki sunong ki tha ni smoba ka district council ka dei ka ta ba don babat je ka reti ki dustur bat penne persa ki ti dustur jong ka jat ben ri hijung tung i brokoi Tilada ya kita kanong bat nong lum nong lang kanong penne pensa jelas sedang ban maj no itap nyang jokang semoga kalong ke ikba ma ba ka masau dan perkat inti ke bajang su ani psa tang hawaya dai ban sna kaleng tira ro kihap ka company ka ban shemit ke NOC na ka district council dala ka district council kam ai kenam la banya syakman dio le se sarkar ka hi kum ta ki toko ki jing mau chen thod se ka kwa ban kriya no ki ki ikhtiar jongka ro ka tang la ban tep an rei ngi chu kwa ban ong kum ni sarkar kadan kam ya sarkar banang ai pen kup bor su ban pen khlan su ya district council o banang kriya su ki bor jongka ha ka jeli sanyi hima sima kadon ba ka jing yele kai bat kadon na bit ka jing syem nu ka rai nam ta ka jing yo nong adai manum do kata kesan hima sima apa kata kini ongka politik handrai da perkhat ya ka namta ka jing ba bat na perkhat namta kata ka shlem ka ba ni tep ba kata kinong bat girti dustor ngasno ba kam song hok kam song rem panile kai ya kata ka autonomous ka ikhtiar ka ba da pen kubor hukum ka constitution juga ri India na kaliang kasang idon na kethun juga mit karam in sa kidam nang kiro rong ba antu kisunjuk yung sasunong kidam do ki muktiar bedon nang tukun hun ingin sa ya song perkhat rai ki simanwan ya ka ewa batam ng sa sim karai ika ka ikwami na taga jing ya song perkhat kan hun mit karam ng sa perkhat ban sa pentep ya ka ikaba sinjam ka ba kamit kamit karam ngin hap de perkhat Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya